Ha ka jingjia kaba sngew shyrkhei bad kaba sngew sangsot kaba la jia ha ka janmiet 30 tarik u bnai Jylliew, kawei ka samla kynthei ka Kong Pynrnailin Kharsyntiew, 27 snem ka rta, ka la shah thombor bad shah pynïap ha la u jong u samla ha khmat u kpa jong ka ha ka jaka ïeng kali ha ka shnong Pyndeng Umiong, Mairang. Ïa une u riewrunar ba la tip kum u Roberto Marngar, 25 snem ka rta, na ka shnong Shyiap Mawnai, Eastern West Khasi Hills District. U kpa jong kane ka lanot, u Bah Sarding Mairang, u la pynpaw ba ka khun jong u dang shen ka la pynpaw ïa ka jingkwah jong ka ban pynkut noh ïa ka jingïadei samla jong ki. Wat la katta ruh, une u runar u la kyntait ban ïalait noh bad ka bad u la sdang pynban ban byrngem byrsit 30 jait ïa ka da kaba thmu ban pynmynsaw bad pyndehrain ïa ka. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, une u runar u la siah ïa u pyrot jong kane ka samla da ka tari kaba nep. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por ba kane ka lanot bad u kpa jong ka ki dang ïakren bad une u briew ha ka jaka ïeng kali. Ïa une u runar la ïalam noh sha Mairang Police Station na ka bynta ki jingtohkit. Te haba ïa khon kita te kum samla te ka pan ïa ka no. Ka pan ïa ka te nga ïa ka te lele. Ta nga ka lui ki o hap kumta. Me la don ka ji, la don ji ding o. Aku la e khon o, te le bakla ne o, pat le bakla le bap, nga ta ta ding shisha nga pat le bakla le. Nga sngew jli ki ktien jli. Nga sngew kwah ïa ka. Te la pan ïa ka te. Tang ta nga sngew ma ka i pa ka o. Ïa pynjah burom, ïa pynjah rang. Tang ta sngew nga wan. Nga la wan. Ong kwah i kynduh kein kata ngan shang kyllu i bniah shu tau rangbah hato. La don ïadei ne don ïadei. Kwah ban wan sha. Katba dang ïa kai ban nga khmat nga lam khmat ong ïa i ïeng te kham. Paji kein kham kylla. Ka jaka ei ma? Te ïa ka station ka Bheru. Station ka Bheru. Station ka Bheru, station ka Bheru. Tang ka shu, ngan te shu die khmat kita shu. U shu jom la dien man khru ïa khon la. Tang nga ka la don ka mynsiem bymman tang la mut ban phai. Te ba nga ong ka khon ka pynlei lei ka dang shu ur. Ka shu ñiad nga. Tau phai biang sa shisien nga da. Tang nga ka da shu ur te da ïa kren ha noh ne. Long u mut shoh. Oh, da u chiwai. Da u da rang dang man tu. Te ba ta sa ka khon ka khan noh bat. Ki se ong ki bi hapoh station ki ong bat, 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 ki se bat ta. Tang nga sa wan ong sa shim da kali. Si bona. Ta long kita. I kyntu ba i ka aiñ ka leh ïa kaba donkam. Ba khlem dei ban ailad kum kine ki ba ïoh lehse kiwei kan long ka nuksa ïa kiwei. I kwah ba ka aiñ kan leh ïa kaba tang eh. Khnang ba kiwei ruh kan long ka nuksa ïa kiwei. Te kata nga kwah ba kata. Nga dei hynmen. Phi dei hynmen, ba nyngkong. Te ka aiñ te ka dei ban shim ki jingkitkhlieh. Kaba khia. Ban leh ïa ka noh kam tang ïa u bru. Ka jingïohi jong nga te nga ïohi ba i don ba i lymbuk to, te hangta i por hi ïohi ba u briew hi, u kynjat ïa i kong. Te hadien ba kynjat ïa i kong pat ha ka jingïa bun briew noh nga la mih noh ban ïa bat kein. Ha jingshisha te ngam ïohi re ba u, nga shu ïohi ba la mih snam ba la ïoh tang ban ïohi bad ba u ot ba u ïohi te ngam ïohi re. Nga shu ïohi beit tang ba u la kynjat, nangta pat u phai mareh u wan biang, wan ban u mut ban kynjat biang, nangta pat ngi ïa bat noh, ngi la ïoh bat noh, nangta pat u mut ban tam biang ïa ka tari, u mut ban dung biang. Hynrei ha ka jingïa bun briew pat ngi la ïoh ban shim noh ïa ka tari. Te ngi la ïoh ban bat noh ïa u kein, ba ngi la ïoh ban ïalam noh ïa i kong sha tai sha hospital tang ta hi. Ha ka jingsngew jong nga te ha kum kitu ki jait briew ngim dei ban pyllait. Ka aiñ ka dei ban leh tyngeh ïa kum kine ki jait briew namar ba ki la nud ban shim ïa ka jingim jong ki para briew, ka long kaei kaei kaba sngewsih bad kaba kthang haduh katta katta ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Namar ba kum kine ki jait kam kiba pynsyier pyntieng ïa ki khyllung khynnah kynthei khamtam ka dang jia kein. Nga kyrpad ïa ka aiñ kaba dei peit ïa ka bor ba kin leh tyngeh, ba kin pynshitom ha kum ka, katkum ka aiñ, namar kane kane ka jingjia ha kane ka janmiet ka mynta. Tip katno baje nga ym tip. Twal katno baje. Te nga mut nga ai sha ki briew arngut. Te nga mut ai jingbam. Te nga ïohi ki briew mareh kumto nga ïohi ta kylla ta kynthei. Mut trai u beh ïano ïano. Te kynthei kylla madan. Nangta nga khei nga mih noh nga peit nga ïeng dong jingkhang nga peit. Te ta kynthei ynda ka la ïeng. Ka la khar ka mobile. Ban mareh ka nangta, ka shong mareh ka nangta, dam na ka pdeng met. Dam na ka pdeng met. Te kynthei kylla ban to sik tu madan. Tu phat shatai, tai tuan biang shatai. Te tai wan kynjat biang, ki lap bat ki briew.